Kari kasi ka jongi ka long ka barius pa ka jingdon ye ki kshat ki bano rempom bar ki ba itenat. Dai da ka jingker ku ka jong belai ka balapan long ye ki ne ki ek e baro bakan long ka barius pa ka jingdon ye ki kshat ba itenat. Bat ka jingdon jong ki ka sakhiru ye ka jingkrau ka jong belai. Menta tungin ya pai kindet chipang ka wei ka kshat ka badan ki them riwar pat kata ka kshat ka kerteng ka kshat uren. Hariwal ladan kawai kekshat kebahan nong jeri ki khot ya ka kekshat uren handrai ki nong umnyu pat ki khot ya kane kekshat chla kane kekshat ke don hakawa chla ka balong artat uput jong ka hima umnyu tmar bat hima nong jeri bat har neng jong kane kekshat ladan kawai kapung wei ki an kane kekshat kalong haki ar kedan kekshat uren na kekshat chla bat hakaba hapo pat latip ya kane ka kshat kum ka kshat mau siang sing iar hakapor ka jing sinsha ki pareng lane ki British kaput jong ka hima so bar bat ka hima umnyu kadai nang ni na po mau siang sing iar balaang Henry na du baki nong jeri kila yale thma persya ya ki so bar kila dawa ban om hap shu apo ka hima so bar bat baka solka pareng ru kala penya khlat hima no bat kumta kinong jeri kisayo elaka jong kahima. Bat la ongru nang ni na kakshat uren la banyo i khampa ya ka ritor Bangladesh lada kinong pikai ki kwa ban lek pikai ya kene kakshat uren kila aru ban pet na baro alyang jong kawa. Ya kene la ban lek pet tang hakapor barit lada pet na kli kakshat shati chapo ka jerong bha bat hatra jong kene kakshat kalong kapung bat ya kane kapung pat latip kum ka pedang la ne ka pachkor ulo ta namar lo ang basisin la don uwei ubriu ubalet syo do kha ha kane kapung ka bahatrai ka kshat uren bat ulangam ha henrai ha kata ka jingam jong u ka skor jong u kalapan bat nadu kata kapor ki briu ki khat artat ya kata kapung hak jat jong ka kshat uren ka pedang ne ka pachkor ulo ta bat kumno palayo ya kene ka kerteng jong ka kshat uren men hendai la don wei ubriu na kanong jeri uba kerteng uren uni uren ulayo lok ya ka wei ka puri bat aka wei ka sngi kila ya pen bait lang ban ya let shaying kyao shaying uren kata ka puri kala betha lupa ha uren ba un ong ya la ka kmi bakan ombu ya usen sar habayo i maka uren ru ula ong ya kata hala ka kmi jong u enda lapoi ke sngi uren ulawan ya lam ya kata kapuri ban wan kai shaying henry ka kemi uren pat kala kum klet ban bo ban lom ya usen sar hashingkop ying bat kata kapuri maria yo i ya uta usen sar kala pai din no bak klem da tre shu ban rung wat haying ro namar baka shifting ya uta usen sar baka kemi uren ka klem buri kumta kala pet no bat uren ru ula bot nadin jongka bat ula ong artat yalaka kemi ba un wan pa shu shalaying henry kin sa shuyo sngo tang ya ka jing saham jong u bat la ong nadu kata kapor ki briu kim ju yo i shu ya uren bat ki ong ru teng teng ki ju yo sngo ya ka jing saham jong u napo kane ka kshat bat dai nadu kata kapor balatip ya kane ka kshat kum ka kshat uren bat ya kapung ke bahatrai bat nadu balangam ubriu bat pat kashkor lakhwat dakata ka pedang ne ka pachkor ulota te parlok kene ka longga jinge thu khana belengkot syapang ka kshat uren ka badan hakithem jonggariwar hapo ka jela jongi kublai shibun